Hadin ka jingwan jong uslap u bajur haka khatin riu trik u jilio ar haja ar po ar. Kala penlong ye ki wa aba ni ki wa arit bakin keu haka jingdon jong ka haka bala terlep lut ye ki ei ki badon hajan jong ka wa. Katai ko saw kala terlep ye kawai ka jaka jongok kai ni ka jaka wan sem pengat ki pait ba ha hot spring ha jarain southwest Khasil district. Haka bakitin tap ye ki jaka sum ki jingker jong ka jingkeng bat ki jingsiang hamadan kila sya penjulor lut. Lakban kidau bahaka ni ke jaka ki berjuan kai pengat ni wansum ki dei na ki shnong ki bamarjan ki bade na po jong ka southwest Khasil district ne ki bana bar jong la ka district bat ki bana shabar jela ru kumjo ka jingmang ha ka jingsha panjon ha ki bor maryang ha ka ni ke jaka jongo kai la antat bakala poi hadu sopo lak ai bat ka long ka jingdu ka bakrau na ka banta ki dong penya bat kumjo ru na ka banta ki tu ki bujumlin panwan kai pengat syakani ke jaka Namar kata na kaliang kinong penyai kila pentip syabaro ki pajba ki berjuan kai syakani ke jaka baya menta sipor lahap ban khang shua ya ka namar kam long shu ban pendon kam tak hadu bo onda pentip dak muipat